Ka kanhun kam Meghalaya, kabadai kawe ka kanhun, kabanyakun ni ka election MLA Arajar Arpaulai. Kabalaya lam da kakong Angela Rengat, rengkat upastor karsoy bor pertu, hakas ngibalang kalai puwe terik nailar Arajar Arpuar. Kilapan bana saya kakong wan penhun karsentiu, kakertong, kaban aireng persya ya kakong amparin lengdo, kabadai ka MLA bamenta jong ka East Shillong Constituency. Habakren syakilat petai kubor kakong wan penhun kalaong, baka jimi jong ka syakmat ban aireng hakani ka election, kalong nang peta kasur ki nong tre nong bela ki baduk bakerdu ki kun samla klem kam klem jam badi gitu ki ba om judon man keren ya ka bah kamiat jongki kakong Angela kalong baka jingmi syakmat jongka kam kadai banyak kun persya ya ka bamsap bat ka bor pisa tingka kabalabam krun ya ka jingkiu syakmat ka jela ha ka bayade baka jing penan kam pisa na kaliang kakong Angela kalong babaro ki bakren persya ya ka bamsap henry ka kam bakile pat kami hap satya berkal kenturu ya ki pajba bakin bisyar ka jinglong jingim kalit kawan barbaro kiliang ke kebakikran kaya habdur neam berkakam ka jongki nguncupan itu gaya ladi ba nga ngadi kawan penun karsentia lakha yang hakadong krishnong jong krishnong manki bat ngalahe ngalasan hanta ngalapuli hanta bat hadu menta meneru ngashong krishnong manki lengkat lang bat kibahi yang basam bat kikon ti jonga te ngalashim ya kadi karai ru ba ngani khun ya kadi ka election ka banwan kata house na Arajar Arpaulai ka MLA election but ngan yang kumi independent candidate ban mikmat atat ya ka hungsan jong ka kam Meghalaya te kumbala matphang dai ba kersoy bor pertu nadu menen akman di smothu ba kaladai kapor mo ba lahap banmi syakmat benta ni lahap banmi syakmat nakabenta bangin yo banyakran banyatai bat bangin yatrai khamha nakabenta kita ki isu ki bakta yo babun ubalang hak imlang salang gajong kumba fitip lese la athos nem menta la jandon ngangalayadan benta ha kakam bangan syakri ki pajba lengba ibor ibarit jonga kat bangala hakabor ka jing klan jong kamet ka jonga hakabor ka jing nang ka jing start ka jonga kat kumba ma ngala puli ngala persyang man ai kata ka jing syakri ki pajba lengba ka kam ka bangatrai bat ngalayadon bat ka kenhun ka jong kinong trai yeng nadu usnem Arhajar san te hakani ka jing yatrai ka jonga ka jing yatrai kam ngalayola bangan ya itu paralog bat ikong Angela kumju bat iba kersoy bor kajing ya lenti jong jing yatrekam bat ngashemba kani kajing yatrekam kajongi kani kajing ya kendu kam kajongi ngashemba ngiyadon kaju kajing mut kaju kerkom trekam bat ngasloba kata kajing yadon lang kajongi nadu kisnam ki bamunshua hadu kani ka khalmat ka bamenta ka aibo renga pangania chakmat hakinu kinu ki benta bat hakinu kinu ki kamru te ka isu hi ka bahakmat lese ka ba ngakwa ban matphang khandiat ma la namar ka por kam sha begini kran shibul ke hinengan matphang khandiat ka isu hi ka bahakmat ka long ba kum karan san kam na karan san kam hi ngingai ba ngila banwanra ya kata ka jingkala jong kasan hima bat hakanu karukam nginwanra e kata ka jingkala jong kasan hima jong kasan shar khadar hakani ka jilla ka jongi kalong da kaba ni nong bela ki hapan mi shamadan banyaki bandawai ka hok ka jongki laphinong ladu kinong hikai lani kinong shadjas ni lani ki asha ki bayara katana jo kapat ka khia lani kinong belas ni unjudan manu bankran halor kini ki isu bat ka basngausi kalong ba katni ki jing yakhi ki ba upai ba yakhi na ka benta ka hok ka jongki ngimju i bandon i weiru inong mi khmat ban mi ban kershan ki isu ki jongki thamula pada bashi sen sanslam hakapor ka election kinyami banya panjing kershan por bakini ki dan kam thimmi banya kershan lang yaki ban yaya bat ki hasurok bandawa na ka benta ka hok ka jongki namar fitiang ya ka syuki ka jongki namar fitiang bayok pidu e ka bor ka jongki lada pisngau bapidan hok hadu kata-kata baphenyapan ya kajing kershan nakipat ba ni lam hakapor bakipat ba ruki janjar ban ay kajing kershan iki
kini ki lesi ki bang nila dai ban ya pet ba hakani kapor ka bamenta bat ba ki pat ba hiru nga khot ki pat ba anong song snong jong ka 16 East Shillong batru ya ki pat ba jong ka jila hi baro ka wai da ka wai ka sur ka bangan ong ba ka jila bat kalawai jong ka jila Meghalaya ka jongi ka shong hakakti jong pi ka shong hakarai ka jong pi ka ba phinrai house nem ar hajar ar pola jinterman man kasmi man ka khalib man niyo i ka khubor bat niyo snow bat niyo i da ki jong ki khman ya ka jing snew jong ka imlang salang ka jong ni ka jing bom shong shngan ka jing kanrai ki kam tu ki kam thiem ka jing kanrai u drugs ha ka jilla ka jong ni ka ai ka panlong i kini nila ban kano e ki handai hatu nila juk persang banti ya ka daw ka ai ka panlong i kini ki samla ban long kum ni ni de ban wat ya ka daw ba da ka telong kajing khanglat eki san phosnem ka jilla Meghalaya ngan ong ka state university ka jong la jong ngimdan san phosnem ka jilla Meghalaya ka jong ni ngimdan ki college sarkar ki bangin la ban ai ka jing shakri ya ki khon ki badok bakin yo ban batangi ki jing puli ki jong ki balai na pre ki khon ki badok ki babun ki hapan shu e no ka jing puli namar ka jing bamla ban kersan ka jong ki mi ki pa ka jing e kam dei tang jong ki badok wat ki middle class ro ki struggle menta ngiyo i ki babun ki scheme ki pentrai kam banya sa mi kitu ki cylinder gas banya I free connection handai hakapor ba pendap kitu da ki hajar manu ba plate ba no ba pek ka pla jong kita ki ba sei pisa hatu ki dan em ba refill le kata gas mentas ngi kalong ke eke ka ba kamen haru kata yangi nakaran san kam namar ba ni announce ka candidature jong ikong wan punhon Carson na 16 East Shillong ka constituency ka ba kongsan but ka constituency ka ba ya ka bor sansar khadar ka de man lej biang saki pai ba nga kwa ban ong tangka ni ba ikong wan penhun Carson ide i beladap ya ka pule puthi ka jong i but i badan ka jing start ka jing nang jing start ndai shu ya ka jing nang jing start i don ya ka jing shampang but ka ne ka jing shampang ka wan na ka jing ya trei kam bat ki pai ba da ki pau snem ila adon hamadan ban ya khun na banta ki hok ubabun bat kum hakani ka por menta ba ade ka por election pinyo sngo ya baro ba ki kran ya ki ju teng sngo kum ba baro ki candidate ki long kum ju na baro ki ong i persha ka corruption ndrenga nga kwa ban ong khamtam ya ki nong song snong jong ka jilla bat khamtam ya ki nong song snong jong ka 16 East ba habang ikran corruption na abuse of power habaki khlay kita ki kitien ni haban bishar hato haka yat ka yeng jong kitu ki brio ki balong ba kran ni kata ki de shisha ki brio ki ba yat hakalanti ka ba bet ka ba biang ki balong shisha ki ba persha yang kata ka bamsap pa yang kata ka corruption ni haban bishar om tang hakayat ka yeng jong ki ta ki brio ki ba kran persha yang ka bamsap atau ki biang ndre haka public life jong ki ru hato kadon kadak kashin bakadau bakila ban klay bakilong persa ka bamsa ndre haka kam ka jam pa de ki nyom ka bamsa bat kumbila kadau ikong wan penhun sngsi baka jala jongi jingbun ki issue ndre bun sin kinong mi khmat kim shimkhia yakini ki issue ya klem de le ai bat kadega ni kadau ka ba ka kam karansan ka yeng panya khun yakani election ban wan bat kumbi ong ikong wan penhun ro kadega ni hi kadau ka ba penwan yi shakhman bandra iki kam ki jam ki ba ila jule lupa ndrei sakawai kani karansan ban kampen scam ban penjar iki ki kam ki jam namar ladang im kren ladang im yeng menta kan up sisa ka jingma ya ka jela ka jomi. Our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with a mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya,
Be the change. Support TMC by calling on 96877 96877.